Moiram Nursery, your trusted destination for quality plants and seeds. Located at Tiniali Bazar, Lanka Hojai, Assam, 782446. Delivery available across India. Affordable prices. Bulk and retail orders accepted. Call or WhatsApp now on 8811819456 or 6003589622. Grow green, grow better with Moiram Nursery. Hakakat khandai terik jeliau arjar pun riau kasngi bakhadu ka dorbar mangtengka bapura na kabentaus nam arjar pun riau arjar pun yau jong ka khasil satunomos district council KHDC la sakhi yu ba Titos Welkhan MDC na sora bat nongilam kaliang persya lem ki MDC na katei kaliang kilami jindan na kayeng halor ka nongrem ba usongknor kayeng uba strong pillar khajanar ailat banwanra amendment hakhasil satunomos district council service rule arjar pun riau Kuman syukudo bau ba Titos kumunong wanra ya ka amendment ulapan ya tai halo kani ka service rule arajar pun riu Henry Usongkonor uloong ba kami hab namar lapha dilit na kani kalami ka jingan ya padeng ba Titos bat Usongkonor kepala penlong ru yu ba Winston Tony lingdo bantuklar bat wanra ka jit hernia ka bejor hadin kani ba strong pilar ulapan ya kasur na kaliang kayeng on sha ne em banra ya ka amendment bat kitkhot na ka executive committee kilayeng ban persya kani kala penlong yu ba Titos ban ong pala pendu ya ka hok chongu ban kren bat na ka jingbam sngap usong konor kala penlong yu bat ki MDC liang persya ban mi no na ka yeng haba kren siglat thai kubor hakano pai sngi apply trip jeliau arjar pun riu ba Winston ulong ba hadiem bulapet ya ka ba unong ilam kaliang persya ulapha dilit lut bat kum unong ilam ubalarang ba KHDC ulapin i ba umsunyo ya ka jingtre system ka executive committee ban wanra ya ka service rule arjar pun riu kabolong hadin rupsan snam ban penbeit renti ya ka thungkam thungjam haka konsel Ulong bakadon ke jingle sarong nong ilam kaliang persya bat jenla daw wanra ya ka amendment daki close ban yakren lala banyatai nia Henry ke jingpha dili dia baro kamlong ka bayham nalor kani ba Winston ulong baulo dapha dili lut kan nom ya hab satya bat benrap bau dei walarang ba na prengki MDC bat ladaw sokhya na kabanta ki nong tre ka council ula dei banra ki close Henry ki jingle unong ilam kaliang persya kapin i ba khen snap bat khen khulung khna iki badon hak executive committee ya ka ba kum chief executive member unum sha na kaliang ka jonga nga aingo sha ai khuble yi chairman bi khamsha ashisha banya ya ka tuka ya ka service rule amendment namar ba ka shulong no kumni hadin bangapet ya bo pha delete lut bar khoi ha ka bi dei bar service rule ka baning kong nga syuka ban kado wa kumwi ni kinong elam gi bala senior tam hangni po KHADC jungi kawai ka dei ka ba imsngo imshim la suitnyo ya ka jingtre shitom jong ni ka EC ban wanra ka service rule ya ka service rule ni persyang ban wanra hadin rupsan snem ban yo ban penbet ya ki ai kam ai jam thungkam thungjam ban peniat bet peniat renti ya ka jinglong ka jingman hani po office ta ka de ka wei ka baar ka long ba hadin bangi lai tre shitom rengkat bat ki experts ki ba wan ban selok bat nga ha ka bide bat ka service rule ginayo ban please ya ka house ha po ka house ya ka service rule andai hangai nga supet bet ba ka arrogance ka jong EV ka jinglong sarong ka jong i kumunong elong jinda i wanra ya ka amendment daki clause lani daki clauses banginyo ban ya keren nilayo ban ya tainya ha po ka yim dorbaro andai ka jingban ra ka jong i ban ong ban delete lut ya baro khoi hangai karon we ketin pareng ka ong this is a wrecking amendment namar ba kapat uja khoi ya po ka history jong ka district council ru ban pha delete lut bar khoi ya ka bill lingbagi amendments tina kaliang ka jonga na ai khuble chairman ma bi khamsha namar ba kapat juja company ka jingja ha po ka district council andrai ha ka jingpet ka jonga hadin bengi la tre shitom sisnem live na so banai ka ni ka EC kelawan ra hadu enriu nyo tli ki bills kawai ne ka bill ka bakong san ka bangi ko man ra ka de ka service rule 2026 andrai dangila i bai pha delete lut bar khoi tingi nya kren issue po yeng dorbar lada kumong ong mane ila de senior mo MDC lada isno khia hadu kata ta na menta ka welfare jongki nong tre jongi hangni ila de bon ra ki close begini yo banya kren ko majule lang yeki ki bill bala pas no du ki pormishwaru Henry kani ka jingle ka jugi ka pen i bet ba im ken snap yangi ka EC ka thmai lani ken khulung khana sa hadu menta yangi
Ti kata tengah numsha dalilai ru kemusiam namar ba ko mangal ong mene khatin phareng kani kadai ka ranking amendment but ka intention ka jung I kadai bit ban pendu pendambet ya kani ka service rule klam kanu nu ji ya karen andai nakaliang ka junga ko mangal ong house tu singi lada iwan ra close by close in bel ginya syong hadu shibiji men miet ginya dibiet ule yu ka kamdan kanu nu ji e andai daga ba ile akum tu kawan ra ya kajing snow ko phlai ngi namar ba kapat judan ha ka history jong district council ban pha dilit barok khat ki amendments mdai tang ka service rule ai ka ni ka trading by non tribal ru I pha dilit tamre ide ban ai khuble yu chairman udang sha I tu ko por ban ra ai ka tu ka amendment andai dal adai ka por be in kren ai yong imtre ban ra shu ya ka tu ka amendment ti kita gidi ki ki ba kum ki nong sung snong ki pai ba gidi ban sngo thu ya ka jingmut jing perkhat ngi giwan hang ni po district council nadu ka sngi ka badingkong ngi buromi I na marbu ide senior most mo andrei pindapet ye ki comments pindapet ye ka rukom kren im ba I ken klung khana im I ken do thala ye ka jubab ka jongi sngobi tip tang ma I ye ka rule ka ai nga ha ka tu ka sngi ha bangwan ra ye ka point of order hakmat jong chairman nga wanra ye ka point of order 88 for A4 kamot kanu ka bill kanu ka amendment ka balong frivolous but meaningless kumno gini ta hepo ka ye la pendu rupa ye ka spirit jong ka jingi tainya hapo ka yeng dorbar so ai ka badon buram ka jongi ti nakaliang ka jonga nga ai kubli shai chairman namar ba ha ka bor ka jong I pede ha ka jing start ka jong I pede I khamsha ye ka tu ka amendment ba in wanra de I leader of opposition mishwa kat kum ka jing shem ka jonga kinu wanra ye ki bills ki wanra ye ki amendment but ki amendment ki dei clause by clause mo na dia section by section kan hang ta kan ngila ban nya na ngila ban debate na ngila ban pi ki nya ki jutang ki jongi hendai hakum kan ni ka khep ka bamanta nadu basdang hadu bakut la pha delete lut ti ya ka ai ga nyin ya keren ti yong tu si yong na kum nu yong na sha nang keren tang ka part 1 kani ka ka index jong ka service rule kani ka index part 1 part 2 part 3 part 4 part 5 part 6 la pha delete lut ikini bor khoi te ka sa stang ka ai gain ban ya karen ka sa stang ka syndrome ti kata ka ka wei ka ba pelong concern ba yang mo ka penkhia jumut yang ha tu sngi ka lomba balai ingin tiang mengin debate te la da phiban ka lenti ka babet handai ka edi rules su ka la batai bet bala la kinu ki rules ki ba bam ya ha ban ya karen po ka house da kadang ong ipi nga aingu shai chairman namar ba I khampe chiliang inu iyeng be halor ka nongrim ka jong I ba iklem sha banya ya kani ka amendment chakma kumang ong ipi menne hadin henry ku sam snem kani ka EC da ka jing tre shitom ka jong ka kala kloi ban wan chakmat ban penbet ya kani ka service rule ban penrungru hapo ka service rule ya ki bomdon hapo ka 1961 ban pensuk ya ka kom trikam hang ni te kani ka dei da kam dei ka jing ko chat ka dei ka epat kani dikata ka ka khubor ka babha baki nongpet kin su thu kan bangi persyang manwan ra ka babha kumo ong fin ripusan snem shwa padan manu bakta ka service rule andai lada kan ka EC pade ha ka jing tre shitom ka jongka pade ka persyang manwan ra ka babha ni ki bon stang kinong wo kujat mdai tang ka taru kumo ong menne mdai etang baki wo kujat ki khen ba kan ka service rule lani kinu ki bills bon ra da kan ka EC ki dei ki bills ki belong kam kai khmat chungki kamla ai ban long kumta ni ngim dei shute ki klung ki khna gila sha jit ki pajba ki pajba apa ki jit yangi ki khmi lenti bangin le ki ki babha bat kani ka wei nik sinjam ko babha ka bangi persyang ban le na kaliang jong ki isi ka jongi hendai dala I can do but ki senior politician ki bala long MDC la bon snem bali kim su thu e kata ti kani ka jing yu rat ken ya ka hok jong ka isi ka jongi ru bangin pa sa kani ka bel hendai kum bangala ong ipi menne ba nakaliang ka jongi dalile ngim nom syong thai nin wan ra be yaki kam ki babha nang ni shakmat ha ka be de bat ban pan bahai council ka jongi hinda pe ya ka part 1 ka crunch pang ka general administration kumot kani ka kren be ya ka general condition of service ka promotion direct recruitment but key miscellaneous hinda pe ya ka part 2 ka crunch pang ka judiciary hinda pe ya ka part 3 ka crunch pang ka forest and environment hinda pe ya ka part 4 ka crunch pang ki kam civil engineering Hindapet ya ka part 5 ka crunch pang ka subordinate engineering. Hindapet ya ka part 6 ka crunch pang ka town and village planning. Di syu ha ka tu ka sngi ngayo snow ibenrap ba kani ka service rule ka jongi ka khamdan AA ha ka baidei bat ka definition jong chairman ru. Ngila adaptive ya kata. Ngila wanra da ka corrigendum ya kata.
ki an barok hot ki beidei bat ke legislative kumba julong barabor hi ba ka no ka service rule ka bonra hangni po district council ka kontup lang ya barok ki judiciary ya ka executive bat ya ka legislative yinumla banchna ya ka separate an ya ka legislative tat anda ha ka jing start jing chairman ikwa nangni syahmat ada ikwa ba ka legislative kan donno da ka jong ka rule ka service kumbalong ka state assembly ila ha ka jing peniak jing chairman tinga I ha ka jing start jing chairman ban move ya kata syahmat andai ya ka ba mentai seming on right service rule hangni po district council ka kontup lang ikini ki lightly ki matrekam ki jungi ke bidai bat ka judiciary ka executive bat ka legislative Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya